Ha kiwei pat ki jylla ki bym pat ïoh ïa ka Sixth Schedule, mynta ki hap ban ïakhun tyngeh, ki hap ban ïashah thngan haduh ban da ïap ban ïoh ïa ka Sixth Schedule. Te katno tam ma ngi pat ba la ïoh ngim pat sngewthuh kein. Te ki la don ki snem kiba kham mynshuwa kiba ngi ruh la shah ïalam bakla ha kata ka nongrim. Haba ngi la kren, lehse u president jong VPP ba mynta, ban ong ba kane kan ym long, lehse ïoh wan kane kan duh na District Council, hynrei na ka liang jong ngi hato ki snem ki ong em kan ym duh. Te ngi ruh kum ki nongbud lehse hap ïa bud. Hynrei da la ngam jylliew pat ïa ka thymmei jong ka jingtreikam jong Sixth Schedule, nga ha jingsngew jong nga, nga sngew ba kane dei kaba biang tap na ka bynta ban kdup ïa ka jingïalong tylli jong ka jaitbynriew Khasi barit paid ka jong ngi, bad ruh kaba ka jaitbynriew jong ngi kaba bun ki lariti kiba ngi don, ki dustur kiba ngi don. Te nga sngew kane dei ka shi bynta kaba ngin lah ban pynneh pynsah ïa kita ki customary practices ka jong ngi, kiba la hikai u longshuwa manshuwa naduh ki por hyndai kynthai.